Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te kaei ka bynta kaba nga kwah ban wanrah sha phi ka dei halor kane ka bynta kaba katno lynnong shi sngi phi dei ban pule ka ktien ka jong U Blei. Te ki la don katto katne kiba ong pule tang shi dkhot ar dkhot ruh um lei lei. Hynrei nga kwah ba ngan ong ïa phi, wat nym pule tang shi dkhot ar dkhot. Lada phi pule tang shi dkhot ar dkhot, kaba mut lada ïakren ha kaba kynja met, lada phi bam ja tang shi shamoit ar shamoit, tharai phi kdang hi? Nga ngeit phin ym kdang. Te namar kata, kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ba lada phi ïeit shisha ïa U Trai, phi kwah shisha ba U Trai un kren ïa phi, phi kwah shisha ba phin long ei ei na ka bynta ka kyrteng jong U Trai, phi kwah shisha ba phin ïoh ei ei ruh na U Trai haba phi shakri, kaba mut lai lynnong shi sngi phi dei ban pule. Lada phi lah ban pule kham bun ïa kata, ka bha palat. Nga ha ka por ba ngam pat ai jingkren, ngam pat leit ban duwai shano shano, te nga shu duwai beit tang marwei ha ïing, bad nga shu pule beit ïa ka Baibl. Ha kajuh ka por nga trei sa kiwei ki kam, 20 lynnong nga shait pule ha ka shi sngi. Bad nga ju duwai ruh, nga ju pynlut por bun bun kynta ban ïasaid na ka bynta kiwei pat ki mynsiem kiba kordor. Ha kata ka por kaba ngam pat sngewthuh ïa ka jingkhot ka jong U Blei, nga dang shu shakri kumto. Te hynrei phi pat lehse ïoh phi bun kam, phim lah ban pule haduh 20 lynnong, ngam da buh ïa kata ka pud ba phi lah ban pule haduh katta. Te hynrei lai lynnong te phi dei ban lah beit ha ka shi sngi. Lada phi bun kam sa katno katno ruh, kaba mut tuh noh ïa ka por thiah la jong. Sacrifice noh ka por thiah la jong, lehse phi bun khun bha. Te da la thiah ki khun ki kti ki jong phi, sa pule da miet. Lada don kano kano ka jingkhanglad ïa phi ba phi pule ka ktien ka jong U Blei, duwai ha khmat jong U Blei da ka mynsiem baroh bad da ka dohnud baroh. Ong ha U Trai, Trai nga kwah ban buh beit kane ka thong ba nga dei ban pule beit lai lynnong shi sngi. Te plie ma me ka lad, plie ma me ka lynti khnang ba ngan lah ba ngan pule ka ktien ka jong me kumno kumno lai lynnong shi sngi. Kata ka dei na ka bynta kita kiba khim eh ka por. Te hynrei na ka bynta kiba kylluid phi lah ban pule kham bun ïa kata ruh, ym lei lei kumba nga, nga ju pule beit kumta, nga pule beit bun, nga kham bam bun ïa ka Baibl ban ïa ka ja ruh. Kam pher lada phim sngewthuh ruh, pule beit. Da kaba phi pule kan sa poi ka por ba phin sa sngewthuh, phin sa long pat ka nongbsa ïa ka ktien ka jong U Blei. Te wat nym ai daw, wat nym ong nga bun kam, hynrei lada phi nud ban pynlut por na ka bynta U Trai, U Trai ruh un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Namar bun sien ki briew ki nang palat ban pan, hynrei ïa U Trai pat kim lah ban ai. Te kumba phi bam ïa ka ja na ka bynta ka met ka jong phi, phi bam haduh ban kdang, ka mut ba ka jingbam ka jong U Blei ruh ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba haba ngi pule, ngi pynsngaid, ngi pynplung ïa U Trai uba don hapoh jong ngi. Da kaba phi pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, ka mut phi pynhun ïa ka mynsiem ka jong U Blei. Bad haba phi pynhun, U Blei ruh un ïoh ban pynhun kein ïa ka mynsiem ka jong phi. U lah kein ban ai kata ka jingkwah ka dohnud ka jong phi. Namar kata, ai ka por kaba bha sha U Trai. Te ngam ong ïa phi palat ïa kata, te hynrei nga ong ïa phi tang lai lynnong shi sngi. Hynrei kiba sngew lah ban pule kham bun, ïaroh ïa U Trai. Te hynrei lai lynnong shi sngi te kam dei ka lynnong kaba lyngkot ne kaba jrong tang ba target beit ïa kata. Phi dei ban pyndep beit ïa kata ka lai lynnong shi sngi. Te U Blei ruh un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Pule beit da ka mynsiem baroh, pule beit da ka dohnud baroh. Te U Trai ruh un shem sngewbha kein ïa phi. Wat nym pule tang shi dkhot ar dkhot. Namar lada phi pule tang khyndiat ka long thik kumba phi bam ja tang shi shamoit ar shamoit, phin nym hun, U Trai ruh un nym hun kein lada phi pule tang ita ha ka shi sngi. Te hynrei lada phi pule haduh ban da hun, ka mut phi pynhun ïa ka mynsiem ka jong U Trai. Te tang ine hi khyndiat nga kwah ban wanrah sha phi ba katno lynnong ha ka shi sngi phi donkam ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Te lai lynnong ym dei ban duna. Tuh noh ïa ka por la jong, ym lei lei re na ka bynta U Trai. Namar bun sien ki briew ki nang palat tang ban pan, ban ai pat kim nang. Te pyrshang mynta ban ai ei ei ïa U Trai, khnang ba U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Te na ka bynta kiba ju smat ban pule ka ktien ka jong U Blei, ban bam shibun ka ktien ka jong U Blei, nang ïaid shaphrang. Hynrei na ka bynta kiba jaituh ban pule ka ktien ka jong U Blei, ai kane ka jingkren kaba nga kren mynta ka sngi kan long ka jingmyntoi ïa phi. Namar kane ka dei ka mon ka jong U Blei ba ngan wanrah ïa kane ka bynta, la ka long kaba lyngkot eh, hynrei nga ngeit lada phin pyntreikam ïa ka kan long ka jingkyrkhu bad phin long ruh ka briew kaba stad, phin long u briew uba stad. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ïaroh ïa U Trai.